Khubor ka Pyrthei TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hadin ke jing kedua slap ke balakat tu kat Nipor. Mentah arsngi dan ter ke Jylla kala sakhi ya ke jingjur slap. Bat haki di ki arsngi katu kat ni ki bentah jong ke sor shilong kila shlei namar ke jing ther jong ulap ba. Haka sngi ublei jong ke tayau kat hain polo kala shlei haki surak ba bat wat shaduk pelau ying beriu. Hendrai haka ni ke jing shlei kam shingladan kanu ke jing ja ka bas ngosi. Kaladan ke jing tua khandau haki thain rengan haka surak ba ban let chapen usla. Kajing Jylliew jong drugs kala nang khampalat shu haka ni ke Jylla haba yanu jor ya kajing ken jong usnam arhaja khakhandai bat ka bamanta. Kumta ka sarkar kala raikut balada long sa kumnu ru kanya khunting ban rat dingkhong ya drugs haka ni ke Jylla ka jongi. Menteri Ketenat Social Welfare uba polling do ula khot jingalang yaki officer jong ketenat beper kum nak ketenat pulen nak ketenat social welfare nak ketenat ka kwat ka khia bat ka memhans banyak keren halor kani ka bentam ka sarkar kala rai ban ya cha khamat ban menteri kamno ya ka project ya ka bala tip kerteng kum ka drug reduction elimination and action mission lani ka dream ban pelat ya ka Jylla na drugs ki Khubor na Kylleng ki benta jong kari ki Sipai Border Security Force jong ka India kila siat pen Pyrthei ya drone jong ka Pakistan ubalawan her ha Khubor jong ka India bat ka Pakistan ha Amritsar Punjab ha ka step ka babut ka khat artrik Jylliew ki Sipai BSF kila lej manwat yau te drone bat kila lap na khampaji jong ka shnong Shaitpur Kalan ka badan ha ka thain Amritsar Uwe ubriu bala tip kerteng kum usagar barve ula syakem haki pulit ke Mumbai namar ke jing berngam jong ban penyam yau kli do ke Nationalist Congress Party ne ke NCP usyarat pawar baladan menta prapu ars nem kerta ula syak berngam penyam haka kendai trik Jylliew ha social media ki pulit menta kidang tokit benia yau te ubriu batrai haka we ka company ka kunhun jong ki riulom ha Manipur ka bala tip kum ka Indigenous Tribal Leaders Forum kala persya ya ka jingken thop lang jong ka sarkar ya menteri rangba ka Manipur Biren Singh ba long udukhan hapok ka Peace Committee kila persya ru ya ka jingkeran jong menteri rangba ubala kenno ya ki riulom kukizo kum kita kinong khayi drugs ki leno bat ki poiwir ki riulum kila dawaru naka sarkar pedeng bakadei man penbenano daka president's rule ha Manipur khnang balaban wanra ya ka syongsuk syongsan ka CBI kala kem ya assistant station manager jongka bahanaga station but ya sangwat ki weipan bantokin halo ka jingja accident ya ki rail ki balaja ha ka artrik Jylliew ha bahanaga bazar ha ka ba arspa prapu prangut ki briu kila yam bat aki hajar ngut kila mensaw ka CBI kala khangru ya ka bahanaga railway station tat hadu banadam ya ka jingtokin ka kenhun ka bash phongut jongka CBI kala tokin ya ki babun ngut ki beriu halo kani ka jingja kidan ru sa khandai ngut ki officer ki ba ka CBI kadang bishar benya bhamentam ka CBI kala kurup ya ki computer bat kala khanglun ya barok ki kamera trekam hakas dei ka station ki Khubor na Kylleng ki benta jongka Pyrthei kum kadak kajing kemen bat kajing pedang buram yau Narendra Modi sha United States of America undang India ubasyong basa ha kategori ula ai kerteng ya ka thup jingbam ha restaurant jong ha ka kerteng jong Modi kani ka restaurant kedai ka badan ha New Jersey kala sedang ban bu ik jingbam jong kinong India ya ka ba kala ai kerteng kum ka Modi ji thali utrai jong kani ka restaurant udai Ushripat Kulkarni hangni ubu bun jat ki jingbam thali ki ba kinong India ki bang bhaban bam menteri rangba adu ke India Narendra Modi let United States haka arpoi terik Jylliew ka menteri sarkar berim jong ka Scotland ka Nicola Sturgeon kala syakem haka sngi ublei jong ka tayau kadal jong ka jing syakem jong ka kadai halor ki kampisa tingka ka bala mi ka jing suba ya ka jing yo lumpisa ka seng jong ka Scottish National Party Lakeno bakala lumpisa hadu real lak pound AA ban penkre ya ka jingalap election jongka. Kanikola kalabat kum ka menteri sarkar la pras nem kanthi hendrei kala resign no haka khatsan terik urumpang mentau snam. Shwaya kani ki pulit kila kemru ya ulok jongka ubadai uwe ni kinong yalam jongka Scottish National Party
bat kumju ru kila kem yo treasurer jong kate kaseng. Ke Iran kala penpai no shispa iwengut ki koidi ki badai ki nong Afghanistan ki balasha aset ha kate kari. La penpai yaki ha kapor baka Iran kaya kaliang koidi bat ka Afghanistan. Nadu ka Taliban kala yok kurum ya ka bor sensyar Afghanistan kila dan palat praspangut ki koidi ki baka Iran kala penpai sha Afghanistan harengkat ka jingate kular baki koidi ki deben pendem ya ka por syong patok jongki hakari lajong. Undang jengok kai ubana kari Russia la syabam ha usap katba udang jengi ha Red Sea Resort ka jaka jengok kai ka badan harut duriau hakari ijem. Kinong jengok kai ki bawan kai syakadi ka jaka ki layo i ya ka jingyak sa jong utai ubrio ban lain na usang. Hendre shwa bakinda yaram ulatan no ya u syapo Hadian kani kinong wan jengok kai kila len da ka lieng ban pen abjar ya utai usang bat kila la ban tan ya u syarengkau. Kila bom kila tiet da ki kenjanar ki bakhia ban kila persang ru ban piet ya ka syuntur jong u. Hendre kam shipang por ki bor sarkar kila wan poi ha kani ka jaka bat kila ra ya utai usak ban eksamen bha la udai ne em ubabam ya utai ubrio. Tikito kilong ki Khubor hakimat kimat mendakas ni. Kublai.